Katmaktin kabajur kelami biang hapdeng ki para baya phong uniform ha Manipur. Kita kilong hapdeng ki sipai ke Assam Rifle bat ki pulit ke jela Manipur. Henin ke singi ke artrik unailar ha kaba ka video ya kajia jong kiru kala sapriang keleng ki social media. Ha katoi ka video la ui ba ki sipai ke Assam Rifle kita maham tenge ya ki pulit ke Manipur ban om cross ya ulan ba ki labu bat kita ki sipai la ui ba ki lara ru kawai ka banar ka batho ba wat cross ya ulan ba labu lem kumta ki sipai kin le da kabor. करने के लिए क्या फायदा है? एम्बुलेंस में चेक करने के लिए क्या फायदा है? सच में बोलना, एम्बुलेंस में चेक करने के लिए क्या फायदा है? ये एम्बुलेंस Kajing ya snam hapo erne ka jela Manipur kampat syamla jajai setia hadu mentaru dang hanen ka sengiru la yetu balaingot kirilum na kajai bendeku kizo kila syak siat diap da kibreu bamla setia ban itu durkmat hakong pokpi district ha Manipur kane ka jingja kala jia ha kapodang step perngap kumju kibor bahalor kila ong bakate ka jingya siat baklampoi perkat ka dei ka blami ha pedeng ka snong ireng bat karam vai pei Hawaya day bat kane ka jingja kawai na kinhun Raymond Soba hakong pokpi district ka Committee on Tribal Unity COTU kala pendem jur ya katay ka jingja ha kaba kiriu sim kabu kimdan syu kamen sim solem kibala sim im pei ya ka jingim jong kitay kilaingot kibreu Shushu ka COTU kala ong balada sarkar preng kamsim khia ya kane ka issue ha ka banwan ra no e ka jingya sok kidai ban bana kloi no ki e ki jing themu ki jongki ki basalan dat bat kidairu benweng no ia kitu kisipai ba apara ha kitu kibenta jong karitor katai ga jingjia kelas tang ban kelang dingbiang nadu ka pratrik jong menta upnai nailar ha ka balaingot kenosong snong ki la sya siap batsan paungot ki balaman saujur ha tengnopal district jong ka jela Manipur